Khubor mentah ke janmit. Syabain paish khubor ke banyak tengin pet syai kimat ke bekongsan. Ka sorkar ke don kamban perking yaki entry but exit point jong ke jela ban pet ngor ya ke jingma jong udrok bala nangkiu ong ubak sanbor shulai. Persyajur unong yelam ke BJP ubak sanbor shulai halor ke jing penjari ya ke jingkang bam dok masih daka sorkar Asam balam kemat daka seng BJP. Syajid ubak Rocky A. Marwen kum ukur tong MDC ke Kongres na umsting hak election arhajar ratusan. Badi okur ke Meghalaya artli kita kemaksiar bat artli kita takma rupa hak North East Parliament ni. Ki khubor ki babnya. U MLA ke South Shillong u Balongru unong yalam ke BJP uba sanbor shulai ula aijingmut baka sorkar ke don kamban perking yaki entry but exit point jong ke jela kenang ban pet ngor ya ke jingma jong udrok balanang kiu ha ke jela. Ula penlong ya ke jingelang bat kipat ba ke constituency ke jong u henen kesngi hanong ba Shillong. Habakren syikilat patai khubor ulaong badai bantalasi banyak ya kawai pakawai ke kali kintup ke kali jong menteri rang ba duk keri menteri rang ba kejela bat ki MLA haki entry but exit point jong kejela banyele persya ya ke jingma jong udrok hakani kejela ula penpau ya kini ke jingkren halor ke jing shisha ba ya udrok ha Meghalaya la penpoi ling ba ke Asam na Myanmar bat Manipur. The main action that the government should take is that we have to build, we have to install the check gate to seal all these gates, this exit and entry point coming from, say like in Birmingham, then from coming from Giant Hill through Silchar, then from Ribhoi district, because we know, as per the sources, drugs are being supplied from through Assam. Then from that area, it comes from Burma, Manipur, Myanmar, like this they are coming. So until unless we seal all those main gate entry and exit, we have given suggestion that we have to check if it is the vehicle of the chief minister or prime minister or MLA or a businessman or anyone or the private or the commercial vehicle, we have to check. Unong yalam ke BJP ubadeiru MLA uba sanbor shulai ula persya halor kasinjam jong ke sorkar Asam ba layalam da ke BJP ban penjari ya ke jingkang ban bam do masih haki hotel bat haki jakapat ba. Habakren bat kilat patai khubor hanong ba Shillong henen keski uba shulai loong bakum kani karai omrei ban shim namar ba kariti senshar kari India kamshim lakhanglat ya ke bam do. Ula pentip ru bashen on sepentip syaki nong yalam pedeng jong kaseng ya ka jing persya jong u ya kate kasinjam. Uba sanbor laong baka Meghalaya kadi ka jela ka balat lut bat kibriu hangni kilat lut ban bam kat bakimon. And the Constitution of India also there is no law that restrict to ban any kind type of meat to eat. I oppose. Here in Meghalaya, it is your choice. You can eat snakes. We eat dog. I used to eat dog when I'm young. Now also, just 2 months back, my friend, he sent me 1 power dog meat. I eat nicely with my wife. So what? Ka Umsting Block Congress Committee Ribhoi District ka lapin long ya ka jingelang patba jongka mentakasngi hakaba lapin bena patba ya uba Rocky A. Marwen kum ukirtong banyakun haka election MDC arhajar arpausan na Umsting constituency. Uba SW Rembai ubalong unong kami ka Congress na Ribhoi ulapin bena patba baya uba Marwen kum ukirtong MDC ka Congress haka jingedon lang kiriu pau khmat bat ki hajar ngot kinong kershan. Hakani ka sngi ka komiti kala plepat baru ya ka calendar election bat ke poster.
Ha ka jing kren jong u ba marwen ula penpau ka jing songo halor ka jing kershan but pentiknai ki pat ba lingba ki kendon jong ka 6th schedule but ka article ontre ban penkup bor ya ka than bat ka jila. Nanti manong yupat ba ay ka jing kershan ngang pentikna Baha District Council ngintray khamha ban penjanai lengba kani ka khanet ka banriu ka constitution ka ban ay ni lengba ka khanet ka banriu ngan pentikna banong ngan penskam ban penjanai ban nangwan ra sipon ki an ban penskam ba ka jat banriu ka jongi kanam sa telak bat kanam sa kata ha kita kijile don bor jong kani sarkar BJP. Ka Christmas kalajan poi bat kemensim lek kemen kelas dang sop ya kenong ba Shillong ha ka jing itenan bakir pang jongka. Naduk kisur bas ngautenat jong ki santa ki berwai bat penkre ban pen itenan ya ki jing rakhe baper haduk ka jing rakhe pre Christmas ha ka lengki dong. Banwan ra ya ka jing kemen ki school ru kelas dang yo shuti bat penlong ya ka jing lek kemen pre Christmas. Shobakas nem pule kan kut. Kawai na kumkini ki jing rakhe la penlong ha ka school sin Edmonds ha ka ba ka jinglong tenrai jong ka Christmas ka KM lingba ki jing shat ki ba pen kemen ki jaka bala pen itenat bat ki jing sotenat ba pen sapryang jong ki kena school bat ki nong hikai. Ka jila Meghalaya ka don kumbasau hajar san spa ngut ki badang don ya ka jing pang TB ki badang don hapadeng ka jing sha sumar ha ki jaka baper bat ka jing sai so jong ka jing sumar ka long prapo nyo na ka spa kat ba ka jing shisha ka di ban palat ya ka khandai pho na ka spa ong u Ram Kumar S Mission Director NHM u Mission Director ula ai jingkren ha ka jing play ya ka program ya la pat ba ka bashisngi ka nikshe shivir bat ka Meghalaya Comprehensive TBK hamaulai moro PHC. U Dr. Joram Beda, Commissioner and Secretary Health and Family Welfare, ula pentip ba ka jing let test ka lakiu. Ka jing don jong ki nongpang, ka jing pur jong ka jing pang kalayai ne kat jo. U Dr. Joram Beda ula pleru ya ka kali nikshe vahan Hawes Garu Hills. Ya ka program ialah pat ba basis pa sngi ka nikshe shivir bat ka Meghalaya Comprehensive TBK lapalat pat ba SMELC Conference Hall tura. Kani ka program balapen long hapok kapang Taking Care of Everyone TB Free Meghalaya TBK ka banjir ya ka jing sumar babenya bat ka jing don bintalang jong ki shnong ki thau banyele persha ya ka jing pang TB. Ka KHASI Students Union mentakas ngi kelakin mau burom ya kalingkho sngi yap balai pho jong uba bul en lingdo ubade u president berim jong ka KSU hamal ki Shillong. U president ka KSU uba lambok starwell marngar ulamat phang ya ka nam ka burom ka bane jong uba bul bat ka jinglong kongsan jong ki dekot ka KSU ki bashim ka jingkit kli na ka benta ka bha kamyat jong ka jat bin riu. Kani ka jingken mau burom ka longkum ka jing yai pinkin mau ya ki jing kongsan jong ka jinglong nongyalam bat jing shakri na ka benta ka jat bin riu. Hakani ka sngi ken mau burom ya ka lingkho sngi yap balai pho jong uba bul lawan ya shim benta de ki dekot baper jong ka KSU bat ki nong kar khu kar do. Executive Council pilih jumut kita nomor ladang pilih jumut kita pilih dia bat kinuksa jong babul kim jorim lanul noru laklat nak sela partai andrai kita ki mati ki babul ulai hangi kilometer kinam klat lanul noru kani ka step kapan ka mau yang ni puai kum ki samla bat kum dekat to ka jat penriu bangi hapan puson kapan ta ka bakunu mi haban le nam ta ka jubet jengbiang bat ji sungan jugari ka jat penriu kuai. Ka West Jantia District Sports Association kala pinlong ya ka jing persyang ba shisngi halor ka jing siat khanam nak benta ka Indian round category hakyang nang ba stadium menta ka sngi. Palat art phongut ki samla kila pinrung kerteng yala de bani shim benta kani ka program ai jing hikai. Ka jing thmu ba kongsan jong kani ka program kalong ban pin sngo tho bat kintiu ya ka jing ile kai siat khanam hapdeng ki samla ki badon sub ha ki district ki badon ka jing sngo tanat ha ka jing ile kai siat khanam. Uba
EMH pasa Working President ka WJDSA ulamat pang halor ka jinge pher happening ka traditional archery but ka professional archery. Ba ihing Secretary jong ka archery committee ulapin pau ka jingkermen shapang ka jingla jong ki samla na ka district minta ki don saungut ki samla ki bedang don happening ka jing sha pentebit ha ka jing siat khnam. But house nam baladep la job ya shibun ki takmah ka jing le kai beper. Mana si binang gani binang ni ko abet kim nangmi kena ki madon kasap kadang kat gini trade but ia kat jikitiar ru ni la su thedhi mangi kadang ba ki kena kinyo ban tip ba ki ni kitiar thamai kumno ki terikam bat kumno ki practice man kasni kadang ba kin long la poi ka competition ti kin long tin sok ya ni le yo ro ban ya sim bentah ha gani kan Meghalaya game subala long ha nong ba turah ban ha gato ni le yo korsibon ki medals ki gold medal nag recof ni yo bat kan the bat sinrang ban kim ilenti ba daga jing penlong jongi gani getral bat ngin sa ai gi jing training Terik haduk ka arho khandai terik unaiwing 8,000 sau ha Guwahati. Kani ka kenhun ka kenthup ya i Dariti Khongthau Priska Pingrop Rinalin Nongdhar bad Angelina Thirnyang. I Rinalin Nongdhar ila job ya ka takmak siar ha ka table tennis bad ka takma rupa ha ka shot put. I Angelina Thirnyang ila yo pedang takma rupa ha ka table tennis. Ubriu ubayarap bad Aiman Sim ya kini kinong ile kai ki bedon jingduna ki dukot met ude ulakhan prasad. Ubade unong sad an bad u engineer ubaseng yaka the social humanoid. Hakajing ekran bat ka DD News Shillong ulakhan ulaong badon kam ban kershani kinong yele kai ki badon ke jingduna hapo ki dukot met ban pentikna ya ka jingishim benta jongki haki jingile kai ha ka national but international rukumjo. Daga banjur ba omde bandon ka jingduna ha ka sap ka phong jong ki baduna dukot met. Not getting that kind of support that they are supposed to get. If you are talking about infrastructure, yes, there is an infrastructure, but again, not specifically for PWD athletes. So it's also a request and a genuine request, in fact, to the government, to the societies who are working with PWD, to also work in that field, because to bring some kind of infrastructure, give them require logistic. I mean, if I share my experience, recently one of the participants who was willing to take part in swimming competition in Paralympics, she did not have a costume and she did not have a place to practice. So we need to, not in that large scale, but yes, definitely some sort of infrastructure is required, and it's up to the government how they can help. Hakilom bajarngam bat ba ithiang jong ka Meghalaya kadon ka jingkala bajarjar kade ka khana jong ki nongrep ki longkme ki batre kam lajong bat ki shnong ki thau ki bayai perkhat na ka benta ka lawe uwe uso ha ka shisin tungines ngam ekani ka khubor udai uso nyam trala ni KHASI Mandarin uso belas lemha ubar julong kum kadak kasin jong karep karyang tenrai ha ka jella Ndai menta aingu ya ka geographical indication ji aitang blapen la yu ni uso banyo ya jing ithu wat shaki we kiri ka perthai ka jing pya yo so nyam tra KHASI ha ka sin ka beningkong ubadon ya ka ji aitang dang shen lok poi wat ha lulu mall ha Dubai abayakran baka DD News ikong Daisy walang vice chairperson jok society lamat phang halor ka jing don dor jong so nyam tra na ka jing yo priang ya ka geographical indication tak dak bakado bakala pensuk shibun eki bansalan wat shaki jaka ki bajangai ru nadu bangila yo ya kaji aita ngila haru ya so jongi nang Indonesia Dubai hakador ndai publikasi keji haus nem balade di ngila atau metrik ton tam ini nem balade kalau ni kaji metoi kaji yarap ba om kaji yarap ai kam ai jam ya ki para lok chane para lok ni kun samla itu Halender jongani ka jingjob kadai ka jirang organic agro farmer producer company
kan hun jong ki nong rap bat ki nong tre kam la jong ki babun na pleng jong ki dei ki long kemi ki batrei minat klam that man pen pau na mi so nyam tra na ka jella shabari ka jingker shan lang jong baro art lik sarkar ka soka jella ba ka soka pedeng kala plilat plilenti nak benta ka jing job jong ki nong rap kila pen pau ki jing sngo hun halor kilat ai kam ai jam jong ka ni ka society da ka bakado bakala kentiu ya ka yo ka jong ki Ginong rap mangiwan ban pre ni ban rap ni iyo jing mentoy makata ngakapat yagi baro kilong kemi pakim day ban snyo le rai ban tre sitom jaga kam namad bang iyo ke jing mentoy pan roy ke snong kathau hamtam ya ka ying ka sem jong ni kadi ka sin jam om tang baka pli ya ki yo thmai na ka benta ki marat jong ka Meghalaya handai ka pen pauru ya ka bor pengkala jong ka ji ai tang ha ka bakentiu ki marat jong kari hak perthe kani ke jing job ka long kum ka nuksa ka ba amen sim kum nu ki jing thu balaya lam da ki trash nong ki la ban kintiu ya ka roi ka par ka kamai ka ji ba ban no sin yang ka roi ka par ka bane ha ka than bureau report DD news Meghalaya mentang ini pet ka jing long jing man ka sun beneng hanong ba shalong ka jing kret ka long hanyo degree celsius bat ka jing shit ka long khatsan ponsan degree celsius Kajing scam ka hau ka long prap hawi na kashi spa men step bat nyo pong driu na kashi spa janmit. Kasun beneng kan rekyang ha ki babun ki jaka bat kalak bandon ka jing dum lo kando ka bamalum mala ki kat tu kat ni ki jaka. Te parlok kat tu lepoy syuk pukut jong tu kobor jingi menta ka janmit hadu me syambang la syai kaski ku blai pi barok. On the occasion of Armed Forces Flag Day, Governor of Assam, Lakshmi